Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wat hadian buon kenta balokot ka jingalang jong kaseng FKJGP mentakas ngi ka arpu pratarik urisau hamadan yoring hep fire brigade layu iba buon kidukan na do be mala do khandai lat ke bala beteng man khang tedam da ka jing tieng khnang banlat na kinu ka jing huri hura ha ka jing yat lenti nong ai khubor la lap ba ka khandai lat bat kamot pran mare kem dom kala kanja slam namar buon kidukan kila khang lut